Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingshna ïa ka skim sam um bam um dih kaba kot 3302.26 klur tyngka jong ka Upper Shillong Water Supply Project ba la bhah lyngba ka skim Non-Lapsable Central Pool of Resources ha ka shnong Umthlong, Maweihnai, Upper Shillong, la lah ban pyndep haduh 82% ïa ka jingtrei. Ïa kane la ïathuh da ki heh officer jong ka tnat PHE ha ka jingïalang jong ki rangbah shnong ka thaiñ Upper Shillong ba la khot pynlong da u MLA ka Mylliem Constituency, u Bah Hamletson Dohling, kaba la long ha ka shnong Lum Mawbah, Upper Shillong, ha ka 24 tarik mynta u bnai Jymmang 2019. Kane ka jingshna ïa kane ka skim ka long ban pynpoi um sha ki 51 tylli ki shnong kiba don ha u pud u sam jong ka thaiñ Upper Shillong, kata 15 tylli ki shnong kiba hap ha ka kyrdan sub-urban. Katkum ka jingïathuh jong ki officer ka tnat PHE, ki la pyntip ba na kane ka pisa kaba la mang 33 klur tyngka la lah ban shna ïa ka jaka pynlang um, ka jaka ba pynkhuid ïa ka um, ka jaka sam ïa ka um kaba la khuid lypa. Nalor kine la shna ruh ïa ki booster pumping station bad ki pump set ha ka shnong Mawnianglah. U Bah Hamletson Dohling ha ka jingkren bad ka Batesi TV u la ïathuh ba kane ka skim sam um ka la jan dep artat bad shuwa ba un wanrah pat ïa kiwei pat ki skim sam um kiba thymmai, u angnud shuwa ban pyndep ïa kane ka skim kaba la sahteng naduh u snem 2013. Ba ka long kane ka project um kaba ki ong ka Upper Shillong Water Supply Scheme, kaba naduh ba sdang hi ba dei ka initial stage ba dei 2010, ba dei sanction ba ter ter, ba sdang ban trei 2013, ba dei haduh mynta kam dep. Kiba bun hi ki da kumba la paw ba ne, namar ka power station kaba la pynlong ïa ka jingpynïar, ka da ka jingbym ïoh clearance sha ka jaka, ka da ka jingthut ban ïaid beit ïa ki paip. Te ka don ruh khyndiat ka jingslem ban ïoh ïa ka pisa na ka ministry. Bad ka don ruh ka jingbym ïoh lad na ka liang jong ka, bym ailad na ka liang jong ka PWD. Namar ba ka PHE khynnah ban siew pisa sha ka PWD. Ba ka PWD la ïoh pisa ka PHE ka sa shah ba kan siang ïa ka pisa. Kiba bun ki jingeh. Te ka process ka la jrong ka la slem bha. Hynrei hapoh ki por ba lyngkot pat de ba la ïoh lad ban long kum nongmihkhmat ka shim khia ba la jong kam. Te la wan bun bun sien wan inspection, lum ki meeting bad ki engineer. Ngi ïoh ba kynduh ïa u minister jong ka PHE ban buh dien ïa ka kam. Namar ba ka dei ka kam kaba ki paidbah da angnud naduh 6 snem kwah shu kwah um haduh mynta um kam ïoh. Te dang ma kine ki sngi ruh la dep ban ïa lum ïa ka meeting kaba la don ruh na ka liang jong chief engineer jong ka PHE, ka PWD, bad na ka liang jong ka MeECL ruh. Tang ba ka jingkynduh jong ki lai tylli ki department ka long ba baroh kine ki department kim dei ban pynthut la ka long ïa ka surok lane ïa ka bording. Te ka dei ka jingkynduh jong ngi baroh lai tylli ki department hapoh ka jinglam jong i Bah Prestone ba long Deputy Chief Minister, la ïoh ïa ka clearance ba nangne shakhmat ka kam ka ïa beit ka riti khlem ka don shuh ka jingthut. Te ngi kyrmen hi ba ka dei ka kam kaba ka long mynta ka dei kumba 82%. Sa sdang ba katto katne por. Te ngin shu peit te por khyndiat bad khlem skhem ba ka dei ka um kan lah ban pyndep ha ka por kaba ki paidbah ki angnud. Ba la ba slem ruh hynrei lyngba ka jingïashah, lyngba jingïashah na ka liang jong ki engineer jong ki PHE, kyrmen pyndep noh sa katto katne por. Lum jong nga ïa baroh ki rangbah shnong kiba hap hapoh kane ka Upper Shillong Water Supply Scheme ka long ba nga kwah ki rangbah shnong ngi kin sngewthuh. Namar haba ngi wanrah ïa kane ka scheme la ka long na ka liang jong no jong no ruh, kaba kongsan ka long ba u paidbah ba khamtam ki rangbah shnong kin sngewthuh kata ka scheme kaba la mang na ka sorkar pdeng ka dei katno bad namar ka jingmyntoi. Te kiba bun hi ki sah ha ka umnum kim tip, ki ong kata ka scheme ba ki ong mynne ka sdang da 2013, balei haduh mynta ym dep. Kim tip. Ngi VR ngi tip ba ngi kylli ki officers ngi tip, paidbah ki VR ki tip. Hynrei ka jinglum jong nga mynta shi ka long ba ki engineer kin wan da la jong pat, kin pynshai jingïaid shakhmat jong, jingïaid shakhmat jong ka scheme, balei ka sahteng, balei ka sahkut bad lano ka pyndep. Te mynne ki rangbah shnong baroh hi ki la sngewhun, ki ïoh ban kylli ban pyrthuh bad ban jingshisha na ki engineer. Bad mynne hi ki engineer ki la pynshai kaei kaei baroh ba ki paidbah kim shai bad kim sngewthuh. Te nga sngewkmen na ka liang jong nga ba baroh ki rangbah shnong ki wan, lah ban don VR ruh ba kim shym la poi, hynrei baroh kiba wan ki la kylli bad ki ïoh ka jingshai na ka liang jong ki engineer. bad ka jingangnud jong nga ka long ba haba wan ka skim, paidbah kin ïoh tip ban sngewthuh ïa kata ka skim, ym dei ban sngewthuh tang kiwei arngut. Hynrei ki rangbah shnong ki dei ki nongkit syiem jong ki paidbah, khamtam lei haba dei bad umwam umbih kaba ïakynduh jong ngi ha man la shnong. Namar kumba ka long mynta ngi man ka shnong, por shnong baroh kawei, Mylliem constituency baroh kawei, ïakynduh, ka dei ka problem kaba man ka shnong ki ïakynduh. Na ka liang jong nga haba dei bad ka skim power shnong la dei tu. Wat kata ka shnong Lawsohtun ruh kaba kam hap hapoh ka jingpeit jong kane, kam hap hapoh kane ka Upper Shillong Water Supply Scheme, dei ka dei la ka jong ka head bad. Ïa kane ka bynta ruh nga la ïoh ban kdup nongïalam shnong, la ïoh ban khot ïa ki engineer ban brief ïa ka jingïaid jong ka kam. Baroh ba hapoh dei bad umwam dei hapoh Lawsohtun ruh nga la ïit ïa ka source kaba thymmai, ka um ba thymmai. Nga la phah ïa ki engineer, ki SDO, ryngkat bad ki shnong ba kin leit ban peit ïa katu ka source um kaba thymmai, kaban lah ban pynbor ka um hangtai hapoh Lawsohtun. Te nga dang ap ïa ka report na liang ki engineer ka sa ai sha nga. Hadien ba nga ïoh ïa ka report, nga lah ban take up sa kawei pat ka project umwam dei bad pynbiang bad shnong Lawsohtun hi baroh kawei. Te ka project sha ka la sdang 2013. Ka dei ban dep tang hapoh 2 snem 3 snem. Hynrei na ki bun ki daw ka nang kwah ban ïathuh ïa u hangne. Hynrei ka mynsiem la dep, na ka liang ka jong nga hi, namar ba ka kam ka la dep 82%. Bad baroh ki jingwit kiba wit bad kata mynta la weng. Ka PWD ruh kam lah shuh ban khang ïa ka jingïaid jong ka kam na PHE. Bad wat ka MeECL ruh ba ka dei ban ai ka connection nongthangti hapoh Tlawng Um kan ym lah ban wad daw ïa ruh. Namar ka don ka direction na ka liang jong ka high level ban ong ba ka PHE, PWD bad ka MeECL kin dei ba trei lang namar ka skim ka jingmyntoi jong paidbah. Ka kam ba dei ka sorkar, ngin pynbeit ïa ka sorkar, da ka jingmyntoi jong paidbah, ka dei ban ïaid beit shakhmat. Kyrmen ïa ki khyndiat ïa ki por ba mynta, ka skim, ngi lah ban pyndep ha ka por kaba biang. Te bad kawei kaba nga kwah ban pynshai lyngba ka dei ka khubor ka long ba katba ka dei ka skim kam pat dep. Na ka liang jong nga, ngan ym lah ban wanrah kano kano ka skim thymmai namar ki shnong bapher bapher. Namar ba ngi shu ka um, ka demand jong ka um ka long kaba khraw bha. Te ki bun shnong ruh ki kwah ban ïoh skim kiba thymmai ban pynlong ka shnong kaba phuh bha ïa ka um. Te ka jingbym dep re jong ngi skim ka khanglad ïa nga, ka tiah ïa ka kjat ïa nga ban ïoh skim ba thymmai. Ka jingangnud jong nga ka long ban complete ïa ka skim, bad haba ka dei ka skim um ka la complete, ba dei ka Upper Shillong ka la complete, hangta ngin tip kein. Lada ka shnong ngi la biang um, lada ki dang duna. Lada ki dang duna ka mut, la ngi la dep ïa ka skim, ngi lah ban dei ban thaw lad shuh lyngba kiwei kiwei ki skim bapher bapher ba kin wanrah ban pyndap ïa kata jingduna um hapoh ki shnong ki thaw bapher bapher kiba hapoh ka constituency.